hadin melakot kini ke lempung yang merjing tep agak buan kiru sampang kila ya dan mata la kedau katukat ni menit dan dari don kiba simla kerma ban kedau di doktor Naidlang teriang de na po Christ University Bangalore na tai kong Olivia Bang ibadong advocate at Supreme Court kituro ilaylong ki Sampang ban ai nalor ki weipat ti hadin balakut ka jingamir jitem bat ka jingalang pan ba ajan termantar ka khasi author society kala sim south li kirai bat kini ngikwa ya gaban pentem sepi baro ba pen priang lam ye kini kirai ki bangladesh ka baneng kong kalong ban panji shai na ka office jong Union Home Minister Amit Shah halor ki dorkas ki bingla submit show how January hajar arpoi habawan nasional wat lang ngimsim lai kendo markmat yo rei nila ai ya dorkas lengba menteri sarkar ka dopor ba nangta ka weipat ka jimpen kan mau yu kedai ka arp sau tren jong Julai arah jalan kuai ha ka bangila daya kendo markmat batu hangne silom ha jinron ka jong chief minister Conrad K Sangma jinron ka jong chief secretary atau for bat ke wai ke officer kenrei hadien jong kito kijing kendo bat kajing ai kidorkas ngim simyo jibab ai timenta kawai karai bat kata karong karai ban kong pan jing sai na ka office jong u menteri kampo ieng ka sarkar India hangno kadon kenika kam jong amat na ong tinang wai bantep ya ka status jong kenika jing dawa jong namar mensyua habang kendo ya Rajnath Singh baru Rijiju Kiran Rijiju hau Januari hajar kat kendai tang hadin arpanai nilayo ya ke jupa baka ketien kasi kadon haka less jong ki pending demands lai popratli ketien kasi gede ko wei bat la yathu yangi haka juba ba ka ministry kandang teknia ia kena kam ti hadin ketua paden dang le kendo ya Amit Shah hadin bangila submit ya ki dorkas jongi bat ka jinga kedu markmat bat uru ngim sim yo juba komta nilarai ban pan jing sai nak office jong menteri kam po yen ka sarkar India hangno kadan kene kam ka jongi ke baar pat Kamu sim ya kerai kolong ba ka sarkar India ke bamenta kan simno mardor ya kisim jam ban penkre ban wanra ya ni ong ka ainra ma ya ka bill hapo parliament ha ka sinsyong dorbar jong parliament ke bansawan nagalong kloy kat no ne khamslem rengi ong ba kadai banwanra no ya ka bill nakaliang sinsya ka official bill nakaliang jong sarkar ha parliament ha ganika sinchong dorbar jong parliament ka ban sadong ti ka pat ban submit ya ka thop jingpen biang jingtep ka documentation but ni la submit ye kini kedai ka documentation ka ba ni layo ban submit bro center ni ai ye ki dorkas lam dala ye ka ban bu sijaka ye ki thop jingtep baro andrei ka khasi author society da ka jing tresitam ni lampo ye ki khat ki ba dan ka jing tebet ke baterpang manlum ban langi kini ringkat bat ki sabut ki jingpen sisa
lani ki justifications baka tien jonge kalau long kabat la day por la slam ban room no apo ka khandet ka bapra tingila yo ban submit ya kan ni but ka bakado ka basau kalong ban up ya ka jubab jong ka sarkar hapo kapor ka bangila dawa ngimla ban bu ya kapor Henry hapo kapor bangila dawa kabamati shwa jongka dorbar parlimen kaban session bat ladang imyo ke jipam ngin sa penlong daki wei pat kilat jingeki kilat jingdawa joni ta ti yakini kirai ringkat bat ke jing penken mau yaki babun ki jingyat nanti jongga lagi jingdawa ringkat bat ki jingat ho sithi apnang ka home ministry ki jingya kendo daka bangilet daka kanhon sa Delhi bat kumjuro ang nesilong ni lara ya ki dorkas ki batmai ringkat bat ki kot kisla ki ba ni lasulang aga dorkas mi bandaj ai sya ka office jong o minister kampoye mengabatu General Secretary Dr. Arti Harsiye nangta Shaka Office Jongwo Prime Minister but kumjuro Shaka Office Jongka President Jongkari but menen ngila la banle ya kata but ka receive copy ka bangi layo kini kideki bala received deki to gilai talli ki office kata Jongwo Union Home Minister, Prime Minister, but President John Kerry. Ta tie giwei pat ki penat sarkar ki ba ni lapha ya ki copy na kam tare jing tip jong ki kalong shaka Ministry of Tribal Affairs, shaka Ministry of Culture, but ka Ministry of Minority. Ta Tikata kadai ka kam ka bangila pendap hado nen kasngi ni kelampat ai ka jingkran api gino tho bor hadin jo ka jing pendap ya ketu jingalam nambar ni kwa ban ap shwa hado bangin dayo ban let ai ikot kisla kibran kam tingiran dap menen janmiet ikini bara ta ti menta kabasa kadai ka jingbonten kabasa kalong ka jingbonten ka khasi author society kan bonten o kawai ngaklet bangila yo ro ya ka jing kendo arsen bat uwe MP baruta urai Rakesh Sinha MP jong Raja Sabha badan hagiliang sarkar bat ka jing kendo jongi haka step jong ka sngin kong kalong ka jing kren ka ba la jrong bha rengim patla ya kaban ai shu yi kot kisla namar ya keni nim simla ban penyo kopi nado bang yu plaj agane sajan tingirang shon byang hakasni baar he to kambat hakasni baar nginang shon byang bat ngirang lit ai byang ya keni ka documentation haka sngi ka baar menmiet nyaw beje Syau Rakesh Sinha ringkat bat kajing ai kopi ye ki dorkas ki bangila pha syau Home Minister syau Prime Minister bat syau President syaka President Jongkari ti yamata ngim simla ya kabani kendo bat ki wei pat ki he sarkar like no tang bat uni wei MP uba hakajing tip jongi udan ba ka jiajan but Prime Minister kumjuro batu Union Minister naga takadaw ngi sa jet knang banyo bat ngi layo banishong batu ASEAN to ti kajing kula na kirim jugu kalong bet banikren batu Union Home Minister
umpatlah ban ai kawai pat ke jiklar palat ya kata reu ongan sesim kia ban yakren ya kene kam bat union home minister ke mat ke bakongsan bang ibu kalong ban wanra yak anrau ha parliament ha kasin syong darbar parliament ke ban sadong ti menta ke jimbut dien kan long yakini ikut kisla da ka bangin wat iki jingtep kan bala da ka bangilet siki ministry ngladan ro ka tim ke baklan ke jongi hang tia dali itu gi badan dali ken bodien hangno ka dan ne am ka jing persang ban sim yaki sinjam ban pre ya kabel hadin ba nilayo ban submit yaki niki ban ai yaki niki dot khas ki jongi tika jing bodien kan long sekitu lai khamtam ki bangla ai ye ka dorkas ka office jong o home minister office jong prime minister but ka office jong i president but ye ki wai pat ngir se tu ye ki dal dai ka por ti kini ki long ki jingtep na ka benta jong ki kino patai ko bor but jong ki pa ha ka bri unyap